Jingujor nakaslem jong unong san Hima. MLA kanot shalong uba Adelbert nongrum. Hene kasngi hamlet jurib. Ulayo eke Jingujor, habede eke Jingdon ki Briew, kiba Pynap Tari, ya ki Pulit kiba Pynïaid kali. Bad nakaliang kajong ula kentu ya baro, ban kial na kumpini ki kam, bad ula kenturu ya kisnang, ban pikir bad ban petngor. Ula angru ba omtep ya kadao jo kene kejing syak Pynap Tari, bad ula penparu ba omtep lakila ujor na syak tenat Pulit. Hendai nakaliang kajong unbut dia nya kini kakam, bad bakanam jasyu nang ni syakmat. Kumusong no kasulong menehi bangilit ka inspection dekat badi rambas no naka rambas no buram jong ka dorbar jaulai dom bat ulpal de badi SP traffic jong lubding jadi kadai meneng ya yo complain ngam tip sa police department layo nem kene ka complain tengah ko mamali ru ngakem tu ba ya ka senong ngilong berpikir ngilong berpingor bat kumju ya ki pai ba na senong bar kham tab ya nga kerpat ki khun sama bakilong kiba jai-jai kan ulu kebenta ka bakia ki yang gilek kiwan kidung pentut kidung perkhat nang suk asain nadi barkani kajing Pynap Tari ngam tip ke gadau tiang ngit scam bakanum dan syuk umni ki tanom dei hiru badan umni ki ban wara ta ji song suk jing song sngai ok ji bam song sngai jing bam song suk ka song kathau mangit scam police department lu nginong pengor bat ngin bodin yang ni kam bakanum dei bandon kumni ki kam nomor ngim kwa ba kita ki Briew bakin beteng kita ki kam nomor kala ngat ka an hi kan le la ka jong kebenta